Lajan parok ki kerteng jong Shnong ki thau kilom ki wa hari lom khasi kidei bodan lak jong jong ka jingmon manta tu nya phaj Shnong Pariong ka wei nek Shnong prarim tam ha was ka hills district ka bajangai tang kompa 4 kilometer na noston ka bodan harut ka surok nok shlong shajakram ket kom khena pateng blai thu ba WGB marwen hagi khun ksu chu ulong balajar ka teng Shnong Pariong na mara khapor jilong shwa kilek ban buha Shnong ha ka tagi jaka par kelet ban shon kong e hadam par knyang ha spiar ki bayong habede ke jimi jong tai kerteng bo phor lati bani abha patlap Jingshisha pai kidakshin ki brang don hadu menta mane detat hadu hne kasngi pala ban len hadu ka ji kong Stina Pariong harangkat ke jingsan lang jong pastor bisar molong ubade upasatra jong ba WGB marwen ba kwa hador bole ba pen kan mau yo ubat khun ksio yak tingyo yak kerteng Pariong to kat kum ka ji tho jong ki reutemen namar hawa ki brio ki keli ya kani ka Shnong Pariong kadai ka mut ayu bagi babun ki balang hi ki khen bak Shnong Pariong kadai ka Shnong babun doyong par doyong tenrei kat kum ka jing batai ka jing tho jong ki longshua ki temen ki bamen shua ki tho ki ong ba ka Shnong Pariong ka yo kerteng na wei ujat ken jasi ba khamper bo to siet sine sepo Pariong ki ong spear chong ta teu spear ka mut yo to siet de siet naga de nu siet he ndre du siet khamper ba red bolong kot bodon ki syaru but dei na kata kadau la ai kerteng ye ni Shnong Pariong lengbau tau siet uba ki ai nam spear chong but sa ong pier chong ye Shnong Pariong ti menta pade kala ayat ka kerteng bakim ong syu ken tien trai ndre kala om Pariong ti kita gi jing tip kende sot ye ka bola ye thu dai thau temen thau kurim jonga bat Katto Katne kri temen bat ni snow ban ai ka burom yo blei nong bu nong thau ba haduk mentau niu siet bang sa ang ni bat ba kane ka dei kadak bat ka kerteng jong tak Shnong kan ya dan ton chu iwan thung la jong Nat usnem katno phithung kan rat having tam ya rata katno snem katno wa jalan en de pieveng ada la selem la de ven kan rata snem ta cham chu bu omut tam ya rata snem jala ka snem katno wa la selem de ven tau ne sek bu en nai phithung a u en la jang chu thung phi ilam la no jaka ra ha te ta pot spier ha ti